ki khubor ka batesi TV ka umdi bas nyambat penjaslian Rupa Premium Meghalaya net foodish ordar mapi minwan ramangi hakerdob ying jongpi Uba kloi lam skemyo ula jar ngai na le Ïing na do ka khalai trik no pra arja apsaw Hanre Hadien Taïew kata ka arpo trik no pra lalap e ka Metïap jong u na kriat tolong leng senai ka badan hajan plang mau serpat bat lalap ye u daki arngot kibrieu ki bana senai ki badang lek bri ka Ïing ka sem jong ni Rangbah klai ku ble ya borok ki pai ba ki bla tresh tom ban yarap ban wat yau ni ubah Ïing jong ki nadu ka por bola ja hadu bandalap ya ka Metïap jong u kila ai kublai ru ya ka kenhon jong ka search and rescue team bat ki pulit ka mau senram ki bla yarap shibun ya ki bahaya ngasam